Hadin bagi executive committee ïalam da ke UDP hapo ka ke DC hakabau Bah Titos khan ulalong kum CM benta kasi ka National People's Party NPP bagi Indian National Congress INC kylla thau ka kunhun ka ba thamai ka balatim kum ka Khasi Hills Democratic Front KHDF bat kini ka kunhun kan sa thau ka executive committee DC hakaju ka por kani ka kunhun kala terwai ka kerteng MDC ka NPP na soring kham upa Pynïaid sing CM banlong ukurtong shakashuki Chief Executive Member CM haka election ka banlong na shai ka arpo tarik jalliu. Namar ka kanhun United Democratic Alliance kam shim la thep kurteng banyakun yakashuki CM upa Pynïaid unjab so kumu CM klemdon ka jingyakun persha. Laban kadau ba ka EC jong ka UDA kala kyllem lingba ka no confidence motion bala wanra do MDC ka NPP na rambrai jirngam uba bajab pengrop bala penpawi ka jingbam shania shu CM uba Titos Tarwell namar ka jingshim rai hi dalade yaki ba bon ki kam kyllem da kinjok tin lem yik the court ka executive committee EC but UDA kumbalong menta ka kankhon KHDF jong ka NPP bar INC ka don hadu khat prangut ki MDC ka bakanthop khar arngut na ka NPP bar henriungut na ka INC habai kran bekinong tho khubor hadin bla dep thep kerteng uba Pynïaid ula pentep baula thep arthop ki kerteng nomination ka way bla terwa uba pajak pengrop bat kershan du MDC ka Congress na maukurwat uba Karnes Soshang bat ka way pat bla terwa CEMU du MDC ka Congress na mairang ba bat scam rentathyang bat kershan du MDC ka Malki Light Mukra ba Fanton J Lakadong media house repair ki print but ki electronic ki one hakani ka no paisi jom kani ka khanai tarik new jaleu arja pulai te khindiak chphang pe ka ba ye day ba session ka ba menta kasi kumba phi we na ki member la ra ka NC we day ba kani ka EC jom ba Titos Tarwell khai te nakalian do jungi la ia penbaik bandan ka we ka kenhun apo jong kani ka KHDC ban ïalam ya kani ka EC mai kata kenhun ka kerteng ka Khasi Hills Democratic Front KHDF ka bayadan lang ka parti NPP ka bakenthop khat armut ki MDC jong ka parti NPP bat nakalian ka parti Congress ka bakenthop nriumut ki MDC te kamut hakan ka kenhun ka bathmai ka ban ïalam ya kani ka EC ka bamenta kan de ka kenhun ka bandan khat rangut ki MDC te haka bede bat ki benta kumba kat kum ki rules ki kendon hapo ki rules shisim baka EC ka laklem te la penbena I chairman menen bakan don ka jing file ka nomination paper nam ta ka kam CM ka banlong la shai ka jingjit ha ka bede bakani la file ka nomination artli ki set ka way ka set ka ba la propose dai ba job penggroup but la second dai ba Karnes Soshang te ka way pat ka set of nomination paper la propose ya ka kerteng jonga ku CM batmai dai ba bat scam dan tathian MDC na po maira bat la kershan dai ba Fanton J Lakadong te bat baro la shem mi kini ki nomination paper hadin ka scrutiny ba mane ka sni ka long ka por khat arch po bat ki biang lut na dong shadong bat kumba yo objective ba mdan ba file iki way pat habi de ba kani ka nomination jong ka kam CM te kan de tang na kan ya jongi te la shai ka sni habi ba je kan dan ka election CM but iki way ki bental se ki bangin ya kran kam dan kam na si ki mat ki ba kongsan ki bangin ya training ni mat ya kata baru masa kran kam shai la shai si hadir bala de je kursi Tiba, sa ka isi ke ba lam tmat dai ba kita. Ke gidau ba. Como que lá slow mene ka style of functioning
katung ka motion kabala move dari way niki member te katahi babaro ngatrai idan laki jom kidau dengan ni keren lu hamni lu mam kuahi memang ni para way trelang hi aka isi ke ba la lek no te naso ba namal bam dan show le se ka jingya baik ke jing stu jingmut ka sami ke ni ka jing ïalam nak dah kawai pakai kenhun ya kena isi. You by Bah Titos is term is the NC as an act of betrayal by the NPP. Kaya piton ba no? Bah Titos di perlok by ejan din ka parti UDP. Te Henry hapit bukan Bah Titos i long CM mentah lajan lais nem duna orang bakala bangidan bersupport lagi banyak trelang. Tinggi ngimdei hakajuk parti, nidan hakajuk parti. Te banong ke bandai hika jing betray, jing shet kylla, kamla banong ban issue define ya kenika rukom ya kenika session komunitas ni kumbai keren ni kata ke bangim la ban pediam nemal hapo district council hi kalau autonomous ba nakalian ke parti jongno ru ngila banyetre batnu ki kenhuan lu lada dei bagi independent dan dei bagi parti ki badan hani ngila banyetre lam katang ka way pat kata ka thong ka jongi kalong ba ka council interest ka dei ba hakmat ya but ka district council hi ka dei ba ka way na ki thong ki bangi bu hakmat ba habangi dan kanu kenhuan ban ïalam ban sensha dei ka jingilam ka ba ngin kintiusha ya ka district council ke bala aipor ni limbaga sesuatu democratic front ke batumai ke kenhun banyilam ke isi batumai long chairman dangat but in long secretary iba tibor lak bathau assistant secretary long ba kanes social but vice chairman in long ba PNCM ko di ma ko so ini baru start NPP bakal NPP ke lah. Saya kita bakal le NPP bakal soang ke UDP Bah Titos siar supina bangun aboni ke nomor ni sim ang ni kali man ban. Lada day ba ngi thau ya kan numbers nadu menung ila de ban shifty. And ringi jinsur mun sim ba na ke NPP ni ailat sha. Tengi ong ke UDP kala ilam south nam ailat no ke ngi lu sis nam. Te but kadang-kadang hi bala ban khang haka sensyar bai ba kan bangin ïalam ne bangin lead ya ke isi le ne government le ne bangin ya trelang ba no. Andai yo Bah Titos si ong ba mentai ke si ngala approve ba kene ke MC ke dai ban topel hi ke NPP ke topel le ke isi ke jong uklam kanu ke daw dan ini em ka ta kan let's say ni kumeneru ni don khat nyawat but nak UDP ru don menyanyi isya bakim support ICM ya kata ka ya kan batai lut mga ni Ba penyanyi ni kumba penpau lut mene la dengi page ka numbers ni la de mention na tu sis number shwa ni la don numbers kala bon numbers re la ai la kani ka term ka don sansnam sausnam la lead ke UDP ni ong ba ai la no ni beta ni ka sisnam ni lead but kami motif ka nongrim hi ka long ba niru ni wanda ka mensim jing ke clear hapo council baru gi members ni dan mensim jing ke clear bangi wan mdei ba sha ïalam baklah no mdei ba sha control ban sha direct no kumbala penpau ringi dan la ka jong ka jing ke clear la ka jong ka responsibility but la ka jong ka kejuba pengin ash pai ba dei mangi tenrei ya ka kampat ba dei council ngi sutu kamba ke but ngin yo bi jing kershan pai ba ma habakut ngin trei ya ke interest jong ka council but ya ki pai ba hapo ka ni ke jurisdiction of PHC ini sutu ba kan ni NPP ke nan batai ki kam ke bangi ngin le da ka di isi ba mai angan sabatai bahala syai ki ikimat ki ba komsan ki bangin ra hakani ka term ke badang sa kumba lapen pau na kalian jopi pi om dan stam hio prabnai ke di jing shisha
Nama nashim senam kan sawan collection jong ka MDC hau benai ba an balai tenre hajung supu cungi kam dede kapol kat nungi yo tre tenre kum nungi tre ta ka badan kam la ni yo tang khendak ru abangi tre ba ka burom jong ka council kan sa ra ba kan sakiu ka HDC te ngi ba kan ka team ba thamai ba kan ka ki don ki babun ki experience ki newcomer but ni la ya don lang baro ki samla hani ka kenhon khat prangut ni don la ka jong jing ket kli ju don yanga shimet nani no ki members bandan no control bandan no direct ni shim ni ka jing ket kli ni shim ya karai ru de mangi shimet but ngaso ba kanam dan jing dei ba kata ka direction jong ka high command ke ni katai nama hapo council hi kalau autonomous pila ban kendit meneru kumno NPP lah ban itu ilang ba kongres mo na padang jopi te namar ta kada ka beauty hanni kalau hak HDC hi ni kiba ka kenhon ka ban yalam ka isi kala ban itu ba no kam dan jing khang te ya ka kam jo ka state kaya ka jom ka kam council kaya jom Jadi ju long term zaman dulu ni council. Jadi even kalau bah house council kan bono person house asia dia ka no confidence motion. Kat kum ka rules te ki sin ba yo priang hi ka shuki chairman ye kan no ka notice before the house te komot first hour hab even pendap shahita hab ban ye thu ya ka house but ka house kala la ai ka di ban ya chakmat ye ka subject te kan dan jing e ha be du pa Thank you.